paj ba ban marmot iau surok ubalajot rathai hasil ter kata nado na umdap hadu arpeumer ki paj ba na kasnong umdap dumu umdap rangi bat sekoi kuna ha kajinge don lang bat kajinge snok tilang urang ba snong umdap dumu uba Angelus Maring urang ba snong umdap rangi uba Alexander Maring uba Khil Maring uba deu presiden keseng FKJGP sekoi kuna unit bat uba Kres Gregorius Nongrum uba deu nong elam jong keseng Confederation of Ribhoi People. Hakane kasngi gilayami da kanong pajba ban trepen bhayau neu surok ban pensuk ya kalej kawan ki pajba kato kat nepor kata haka arpu sautering urisau arajar arpulai kabadai kasngi nengkong jong katayau gilayami da kamensim kabas ngau khia halor ka jingle menti jong ka sorkar ban pen bhayau teu surok kajing jot rathai usurok umdap hasilan ter lenti kata nadu arpeumer paham mauleng hadu baka bala penlong sertok sikadai ya ki pajba haka lej kawan namar kajing sniu palat jong teu surok hadu bala dap daki tliu kisar bat kajing jot ka bala penlong baki mau ban peralut bat karong kala kholut ka bala siang ho teu surok bat kane kala bu jing shisha ya ki pajba haki te ki than bat haki babun ki jaka uneu surok ula kala longkum ki pung dokha kajing long jing man jong neu surok kala pens iri ki pajba ki bayat lengba uneu surok bat ka bala penlong ki pajba ban ab jingma nadu ki nong rep ki nong bela ki khna school ki bayat bayang man lakasngi na uteu surok bat ladon ru ki bakelon bat mensau namar kajing sniu palat jong teu surok uteu surok ubana umdap bat uba peniesno ya kalej kawan syadu ki snong ki badon seki kaput jela asam bat kumta terter ubayat lengba karaj marman karaj umden karaj marngar bat uba poi syadu syanongpo kabadai ka district headquarter Henry la shulek lat iau neu surok daki babun teli ki snem klem don syu kajing penbha hadu kini ki sngi ki bamenta haka bakane kalawan ra shisha ya kajing ki pajba ki besong basa hakite ki jaka kajing long jing man jong neu surok kala penjenjar bat pen kordit sat ki pajba haka pang ka shitom haka kamai kaji bat wat haka liang ka pule puthi jong ki khun ki kti jong ki te ki snong agade kapor nakaliang jong ka NGO ka ba ngingidon ka CORP ka Confederation of Ribhoi People iwan ban yesnok tilang hangne ban yatrelang bat ka borsnong koi guna umdap dumu umdap rangi ban penbhai ya uneu surok nomar ba uneu surok uneu budlum jong ka yok akot jong ka jikot ke jikha jong babun balang jong boro upai nong susong jong gini kithan ge jungi sini den ta kadau ka penlong yangi ru kim ki Sang balang, ban yesnok tilang, bat kini ki rangba chnong kiba organize ban penbha ya kane ka surok. Ngai kuble shibune ya kini ki rangba chnong, kamtam dei rangba chnong umdap runbu, umdap rangi kiba la le ai ka kti ka diang kamon na kamta ban penbha yang ni surok. Tengiru habangi yesnok ba ya kane ka surok kane ka bha ka bandon kamba bangian penbha ya ka. Den ta kadau ngir ngiwan ban yesnok tilang batki ban tilang batki ban penbhai au neu surok ngai ro kajing khublei poi ba no chinong jong kane ka chinong umdap dumu umdap rangi ki balak kloilan bar ki balak snap ya ka ka ma ki kine ki rangba chinong kila yalam nakamta ka bha ka miat ka jongki ki balayami renti hakane sngi bat kumju ro ka chinong skona ki balayawan katuk kaningut ban ya penbhalang ya neu surok ngai khublei ro ya MGC ujangi balajit rani ubala yarap lem ban ai ya kete JCB ke ba ngingi dang dang tre menta ubala yarap ya kete JCB ban penbhai ne surok kumju ro akani kapor ngi per nga nakliang jong uperkum presiden jong ka armed skill jong ka Confederation of Ribhoi People ngabo ya kajing karpat hakmat ka surkar hakmat jong ka PWD bagane ka de surok jong PWD nado menom der ni pring nado belas naika ndai hado menta mla beli ndai kat ko mungkin tip nga melu mala kalong ba kila alot ya kane tendar bat la don ro konduktor ban penbhai kane ka surok tingi kerpat ya engineer ya ne konduktor ba pentre ya kane surok bon pentre kam kloi no ya kane surok kenang ba kasuk kasan kabit kabyang kalai kayang kajong pajba kanlong kabibit kabyang bat kajingero ahi kade sarkar den ta kadau ngi kerpat ya ka surkar bahkan pres bahkan ongai no kam kloi ya engineer bat ya
kontraktor ba un pentrain no kam kloi bar kam state kenang ba kasuk kasai kalong jongi pai ba nga ai ka ching kublai ka ba karpang ya ki pai ba na sisnong jo kam dap dumum dap rangi kumju ru ya kasno kuna ki blai kloi bani simenta ka bede ba ka kam ka bangi pan bahaya ka surok ka ba nado ar pemer ter syadu sya umdap ka mi lang ba syadu sya barnihat yang som na kublai ru ha ju kapor ya ki parlok seng balang ki blai kloi bani sisnong kti ha ka kapor Ka kakti nongkong sap nga kublay nongkong baong ba nga yo lat hakni benta nga kum presiden jong ka seng FKGGP suku kuna circle nga ai kublay rumah senong arngut u Alexander jong ka umdap rangi Angelus Maring de jong ka umdap demu ki belatip ya ka kason jong ka senong ka thau khamtam ni ba chani cha bhoi kamai kaji ni im la ka jingthung jingtap man ka sngi man ka mit man ka por ngi hab ya be ka jinde jingthit khnang badiyo pisa khnang bangin duksa baong bolong haki bahajing hasem ki khon ki kti ki balai skur le staj du ka ni ka surok baong ba mar repair mar kano ka benta haduk menta kalentihi ka baong bolong i ki bhoi chani bong im la kalenti ka banukong ngai khublai ru artat hakaseng jong ka kakop ka ba la benta hani jong ka arpomer circle artat nga ai kublai ru haji ni ki lok chnong lok thau jong kani ka chnong umdap dumu umdap rangi ki bala wan ba pelaj por khnang ha kani ka bamta ngi tre la kamon sobha kani ka social work ngi pen i ya kata ka jinya terli ngi pen i ya kata ka jing sothu ka jing ka jing chon lok pai ba chnong baong ba kumno ngi hable ka banangkong ngi hable ya ka barip khnang ba upai ba chnong u thau kitip baong ngi ki dei kinong ilam ngi ki dei nong ma nong chi ngi hap sedang nak kabarit nga ai kublai sibun kamtam kerpang ya kini arngut ki convener jong kani ka benta kani ka surok PWD ba convene tang kani kublai sibun